Shubor nakaslem jong Umdohlun Hima. Kajing thang ki Khlaw ki betap kelanang ja kat ba nang bi ki sengi watla nang kaliang ki board district la mana ting ban thang ki Khlaw ya kane kajing thang Khlaw la saki ha ka sengi balang do nong tho ko bor ha ka thain Umdohlun southwest Khasi Hills ha ka jaka ka bala tip kum gawa Suwia.